Hello. Ka curfew. Pai pa nong snong baro na mar ka jingpur state jong ka jingpang COVID-19 hakari bat hakaperthei baro ka wei bat khnang banla banyada ya ka jing sapriang jongka da ka bashim da kilat ki ba khamper king ka district magistrate ka ribhoi district nongpo kala panjari ya ka curfew lengba ka kandon ain 144 CRPC habaro ka wei ka district nadu ka khat ar baje min step jong ka ar pusan tarik umaj ar hajar ar pho hadu ka ar pu phra tarik umaj ar hajar ar pho por ndriu baje min step kane ka order kan tre kam de ki sipai ki medical team dukan dawai ki police ki fire and emergency service MEECL ka supply department FCI PWD PHE Directorate of Dairy Development Telecom Telegraph, Communication and IT Service, Press, LPG, Health Service, Online Food Delivery and Service, Courier Service, Bat ki wei kum ki kali kit marbam, kali sipai bat pulit, kali kit dawai henry ya ki driver bat nong boat kin hap ban test. Kane ka hukum kantri kam no shisundan. Kublai shibun.